Parlong kane kadai kecing itu khana syapang kabor jong kecing nget ke baskem. Parlong cisen adon uwe unorem ubala im la sa rangkat lang bat kayeng kasem jong hakawe kasinongrin. Te hauta usnem udai usnem ubala rang terkong bah. Hakabala bon benai ru klem wan slam watang sidrop ru. Kumta namar kecing rang terkong palan kicing tung cing te baro kila terkong lut bat kila yablun. Te kumta kinong rep baro kila kuslai bat kem nang show bele kumnu ru babli kila do cing kermen. Te hakawe kasngi kita kinong rep baro kibron ha kata kasnong kila ya syong perkat dakaba kila ya rai bat kila ya kut cingmut ban bo cing dawai no ya ublei trai kanran halaki yang lacong. Kumta borok kila ia mencur lang benyelek kumta. Te kumta kata kawe kalong yang cong ta unang rebru rengkat lang kawe kakon kentei ceng u kabahan reu snem bat kumcu lang kalok ceng u kila ia syong lang haju namata bandwa ya ublei trakan ran da kaba klep keti bat daki sur bacai uta ukpa ka yang ulak dawai da kaba ong a blei trakan ran ngala yo sngau ba mela sngam ya ki cing dawai cong ki khon cong me kicing tung cungi baro kila yap terkong lun. Singau pa lem no kam kuloi ya uslam kenang bangin im. Kalok cung upat kala dawai hapok mensiem. Bat kata ka kuon kentei ceng uru kala kabrib yaki kemat jongka da ka badawai artat ka ong. Ablei ipa conga ila kuslai palan mela benle yaki kei baro. Singau penhap slap lem ha kane ka sinong cungi. Te haden bala dep dawai uta unang rep ula yeng ban leit no syaki cakarem. Te haswa ban mi kata ka khon ceng u kala kali ya u pa syai pimut ban leng ngamut ban leit trei sya cakarem ula cubang. Kumta kata ka khon ceng u kala rung spa yeng bat kala wanra ka wei ka syatri. Uta ukpa congka ula lengo bat ula kali. Balai khon pila wanra ya ka syatri. Haba kasngi ka syai bat kasun beneng ru ka syai bah. Te kata ka khon ceng u kala arke bat kala ong artan. Pa mata ngila dawai ya oblei terkenran namata ban Islam. Ladawan uslap pinsa chelun. Kumta ngal ong ra iya ka syatri namata jongpi. Uta unong rep ula yang sa hajo ula pet iya ka syatri bat ula pet ru sya kasun beneng ha ka ba amdon o bat kasun beneng ka wai bah. Hanre ka khon ceng upan ka ngai skemba en saslam. Kumta ula pet yaka da kadur khmat ba cai bat ula sngeu ai ha ka danot ceng u bat hangta lawan ka cing perkhat ha u ba ha oi ka cing dawai ka dei shisha ka babiang hanre ka ba kham rom kam ka dei ban ngai skem ha ka cing dawai bat ban le ru kumpa la dawai kumta ha ka ta ka por ula yalam lang ya ka ta ka khon ceng u da ka ba ula do artat ya ka selang mat jongka bat kala yelai lang shalangkha da ka ba ula ra lang ru ya ka ta ka syatri. Kumta ha kata kacan men lawan sisa uslam. Bat la pesngem lut yaki kendeu baro bat ki umru kila toy lut ha kiwa. Te kumta perlong kane ka story kala ai chi kai sisa yangi syapang kacing mut ba sisa jong kacing ngai ka baskem. Bun sen habangi la ikendo ya kacing ngila dem bandawai ya ublei trekan ran. Hanre habangi la dawai ru pan ngidang sngeu artaten ya kacing dawai la jong kumbalong uta unorem. Haot ngila kremen sisa yaki ki babha hanre ngi ngim ngai skem patba kin sawan urlong sisa hakane ka story kata ka khna kala pen I ba kala ngai skem baha ha ka cing dawai jongka bat amdei ba kala dawai tanamata uslam hanre kala pangkhre ru namata banwan uslam kumta ha ka cing embryo chungi ka cing ngai kamdei tang syapang ka cing kwa hanre ka dei syapang ka cing le da ka mesem ka baskem halade ba ya ke ba phila kremen kan sawan urlong sisa ha ka wei kasngi haba phila stang ya kanu ka ching tray da ka chinge hapo donot jongphi ka ching tray jongphi kan salong ka basiso bat ka ba pen kemen ya phi kumta la da klem ka chinge ka baskem phin sa phai den naru tang sting por ha ki kam jongphi hanre da ka chinge ka baskem pan ngin sanang keo na keo ha ki kam jongi kam pher la da long kumno ro kumta kan mau to ngai skem ha ki thong jongphi bat to shani askem ha ki ching dawai jongphi
batu shania ru halade kumta perlong kaneka video ru kala kut no hang nehi latapi so tanat ya kaneka story jonga share like ba subscribe kublei shibun